Kaktin ke jong blay kong tawat pi au try bat ya kabor jong u ong kaktin ke jong blay lada pin pule ni kitab sam kalau nong cis pak san ka dekot ka basau pin lap ya kata ko ong kum ne tawat pi au try bat ya kabor jong u wat ya ka khmat jong u hala ka sngi ong kaktin ke jong blay wat pi au try ong kaktin ke jong blay ha ka jing im ka jong ab jong pi kum ki banget ki jong try ka don kam ha ka jing im ka jong ab jong pi bangingin wat ya try sinya bat sngi ha ka jing im ka jong ab jong pi ka baar ka dei bangin wat ya ka bor ke jong try aga jing im ke jong ab jong pi namar la klem ka bor ke jong try ngoi pi ngin nom la ban yale dala ka jong ka bor ke jong ab jong pi bat ki but thap ke jong bomman ha ka ni ka prothei ka banga bat pi ngi im ngi don kam ya ka bor ke jong try ha ka jing im ke jong ab jong pi la klem ka bor ke jong try ngoi pi impossible ban yele abot syaitan de namar kata ka don kam yang ai pi ban don ya ka bor ke jong try ka jing im jong pi bangin wat ya ka bor ke jong try ha ka jing im ka jong ab jong pi ka man la ka si bangin wat ken ya ka jing yalam lenti ke jong try ha ka jing im ka jong ab jong pi ya ka jing pen slek ka jong try ha ka jing im ka jong ab jong pi dau mun se mu jong u ha ka jing im ka jong ab jong pi ka man la ka si ka jing pen shat bor ka jong try ha ka jing im ka jong ab jong pi bangin yat ken kat kum dau mun sem ha ka jing im ka jong ab jong pi bat ka jing im ka jong ab jong pi ngin yai ne triang ha ka jinget ka jong ab jong pi baru try bangin nam ken ria de namar kata bangin don kam ya ka ni ka bor ka jong try ban don ha ka jing im ka jong ab pi knang bangin long ken kita ki shakri ka jong try ki ban la ban yai ne skam how try la ra klem ka bor ka jong try ngong pi nginom la klem ka jing pen slek ka jong try nginom la klem ka jing alam ka jong try ngong pi da ka bor breu nginom la namar ka bor breu ka jong ab jong pi kamlong ha khamat jong uboman oi pi de namar kata tungin pan bor no try mo try ulong mo don bor halor jong ki baro amen utray ulong mo don bor hakmat ki jong syaitan utray ulong mo don bor hakmat jong ka baro hasla jong ne bertai utray ulong mo don bor de namar kata ngikum ki shakri ki jong try ngin ya wat ya ka bor ki jong try ha ka jing im ki jong pi ka jing pen shat bor ki jong try ha ka jing im ki jong pi ka jing elam ki jong mun sim jong try ngin ailat ya ka jing elam ki jong mun sim jong try ka jing im jong pi kanang mingin la ken ban yele ya kita ke jing le ke jing penshoi ke bawan ha ke jing im ke jangan pi ke jing tenju ke ba nau bomman ke bawan ha ke jing im jangan kenang bangin tip ya ke ba shisha ba ke bom shisha ke bawan ha ke jing im ke jangan pi bangin wat ke nyau trai hala ka singi ha ke jing im ke jangan pi bangin wat ya ka khmat ke jong trai ke jing im jong pi ya ka jing siam sngo bha ke jong trai ke jing im jong pi namar ladang yat kat kum na ka jing sngo lade ladang yat kat kum na ka ni ka do ka jong ab ke jong pi ngin hap bet ha ke jing im ke jong pi ngin nom la ban yale oh ni pi de namar kata ngidon kam ya ka bor ke jing pen slek ngidon kam ya ka bor ke jong try ke jing im ke jong pi ngidon kam ya ke jing elam ke jong mun sem ke jing im jong pi namar ba ka met ke jong ab jong pi ka long ka betlot bor de namar kata ngidon kam ken ya ka bor ke jong try mingin la ken ban im kita ke shakri ke jong try ke ba shanya tang hau try bangin wat yo try ha ka jing im ke jong ab jong pi sinya sngi om tang shi sngi om tang asngi om tang shi teng snem om tang katu kan ne por hende bangin wat yo try hadu ba kut jong ka jing im ke jong ab jong pi bangin nam long kita ke shakri ki ba yai light na khmat ki jong try hendai kita ki ba wat senya sngi yo try ki ba wat ya ka bor ki jong bangin yat ke jing pen slek ke jong try ke jing im ke jong ab ke jong pi hala ka sngi ha ka jing im ke jong ab ke jong pi khnang ba ngin pen thamai bor ya kane ke jingat ke jong ab jong pi how try bangin nom pen khlek lang bat kane ka prothai bat ki bor jing dum jong kane ka prothai namar lada ngim wat ya ka bor ke jong try lada ngim wat ya ka khmat ke jong try ke jing im jong pi teng teng ngi klumar habawan ke jing pen shoy ke jing im jong pi hato kane ka ba bhala ne hato kane ka basniu lada ngi judge da ka bor briu ke jong pi teng teng ka yalam baklai ke jing im ke jong pi henry da ka bor ke jong try da ka bor ke ba utrai yarap ke jing im jong pi bancus le banjien ngoi pi kan yalam bet ke jing bha de namar kata pan ya ka bor ke jong try wat ya ka bor ke jong try ke jing im jong pi kena ma pin mat ken yau try ha ke jing im jong pi pin mat ken hala ka singi ya ke jing bha ke jong try bat pin yat ro da ka jing klan ya ke jing im jong pi om gum kita ki briu ki batlot namar haba pi wat ya ka bor ke jong try ke jing im jong pi pidan ya ke jing syampang pidan ke jing yalam ke jong mun siam ha ka jing im jong pi om ke jing yalam briu ke jong pi hende ke jing yalam ke jong mun siam de namar kata ka don kam ngai pi ban wat ya ka bor ke jong try bat kum juru ha ka jing im ke jong pi ai bangin im ha ka jing im ke jong pi da ka jingat ke baskam kata ka de ke don kam ha ka jing im ke jong pi ngai skam mo try ke khu ke jing im jong pi to bleu nang yo ko brom amen.